Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Agni kapor nga penpau jing sukmen na kaliang jonga. Kecil lang jongi lang baro. Kaliang maulang LP school kiba hot ina syakmat ban pelai ikan ka jingruai antem jongka school maulang LP school. Teknik kapor na pelai ikan ka school jingruai antem jongka maulang LP school. Hakasin ka banengkong ka Maulang Government Lower Primary School kala yoklat ban lekmen pendon burom yaki kme kikpa lane ka Parents Day celebration hakabakasnong Maulang hi barok kawai kala shimbenta shirhem kani kala long haka khat pratarik urisau arajar arpulai ka Maulang Government LP School ka jengai kumbahan ribuan kilometer na nongba Shillong ka Donham Mauken Row Block Bat kahap hapo ka jingpay jingkmi jong ka Suntung Cluster. Laseng ya kani ka school house nem khat kandai spa nriu puway. Ha ka jing ya lenti jong kani ka school haki nriu pu artuli gisnem. Kani ka day ka sin ka banengkong bandon kum kini ki judge program ki bahe tam ha ka school bat ha ka shnong hiru kumju. Kadai ru ka sngi ban sa jingkan mau ya ka school ha ka ba la pelaj paj ba nengkong ya ka school anthem. Bat ia ka lama jong ka school ha ka jingdon lang jong uba bantai dor lengdo MLA ka Mauken Row constituency kumu Kongsan. Bat uba Martel and Mukim MDC ka Mauken Row constituency kumu Sembut Kongsan lem bat ki staff na ka block mission coordinator. Kadai ka jing sngo kemen ka bemla batai syu ba ka dor bar shnong kala penlong da ka jingkhang shnong. Bat ban ya shimenta ban le sngo bha barok shishnong. Rengkat gajing penpo penpeng syuk ya kani kesngi dagi dua halia na kasnong. Lapan iru ya kisap kipong baper jonggi kena skul hagar wai kasiau kasyat ka kemen. Lembat kijing syat ki bapen i ya karukam im ginong syong snong jong ka Maulang. Lapan kedau bakadai gajing tray syutom jonggi laingut ginong hikai ki balas dang hikai hagani ka skul dang house nem arajar arpuai balala ban pentulun bat penlong ya kani ka program ka ba job bat kaba i syongkun syong sebai. Lengba kene ke program hapo shnong layarap ban pensngutu ya ki kme ki kpa ya ka dor long kme long kpa bat ka kamram jongki ha ka pule puthi jongki khon ki khti. Kalong ru ka jingker siu thia ya ki kme ki kpa bakin don ka jingkit kle ya la ki khon bat ru ya ki nong hikai bakin nang yai tre shitam bat banwan ra ya ka jingkala hapo school bat ha ka shnong ka thau hi barok ka wei. Nam kendang marweng sel serang nadi ki umbasur hala julang sisu ladang atai ladang atak uhulat ladusya kahun kadulu chai ayasha labran desin rai kisau ayam kimwa kendang marweng sel serang nadi ki umbasur hala julang sisu na imaka suga imaka san rupam kamla bantala sukha jingim shisurya la wela sangu na sobrthi kusno utlor unjano hoi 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 Hai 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 beshajan atu beshajan penheru saitnangi penheru Ngampoi perkat kani ngatrai lade kini kinong hikai ki bonra ban penshat ye kini ki khna mo. Let's do it again in the midnight summer. Mo, kabang isu tenat bah tu kujing rai. Aku por bangirang red. Ikan mau po school ni saya yo itu kujing rai. Ni saya shat. Kalau ngai kabah piwan ra, ya kai kabah pela. Kabah ngin apa niat kat kum kini kejuk kabah mentah. Ngaso komen sikat day bangilayo ban pelat ya souvenir na kabenta
ka jingruai jong ni ka school ngi iba ka ni ka sngi ka ba nganong ka sngi ka ba phla do tata mentan shwa bangan wan ban kran ka don ka tu drill na benta ki khna bla pen kre but habang apet ya ka tu ka tiar ka bakibat akti baki kenru ngaku aban tip dai ai ki ong dai Victor thap du mau hapo dai nam dai habrat di mono bihika ya pi mas tu bi di miss tekani kalong gai ka ba ngau ngi pi ka pendap daga jing sokumen yang ilang baro pai ki miss baro laingut pai ka riam jong ki se mata kasngi itanat na daong badi ki miss dai nam dai kita ki miss namar beliau katai ka jansam ka bakisam kadai ke ban mi khmat ya kai ya ke school bagi kena isutu kata tikalong si sa kai kublai sibon ngatrai kani kadai ke ba ngau ngi pi kadai ba persa je ken mau lang ngi baro ka kam nong hikai kadai ka kam ka badan buram tam ngisim bat ka kam nong hikai kadai ka kam ka ba khia ba hanrai ka sosi banong ngi pi baga kam nong hikai hapo ka jela jungi kimpat sim baga de kam ke badan buram ke bang haban buram ki nong hikai handai ki nong hikai ki dei ki kimi ki pa ki jongi dei na ta daw bagi nong hikai ki sutu benta snipat bagin le ya kan ka parents day na benta jong pi ki kimi ki pa namar kram ma pi ki kimi ki pa na tharai ki nong hikai ki chuan hang ne ban chu shong ban chu thap sky lam don ki khna bon school Jadi na taka daw ba ka taka jing persyang jongki. Banwan ban hikai ka ni ka school. Kung mangyos ngaw na do kini kisnem ki balalay no menta arsnem. Baga don kata ka jing kella. Namar ngidon kam ya ginong hikai. Ki badon ya ka bensim. Ki balong interest na ladi ban hikai. Namar ka kam nong hikai ngaw ipi kadi ka kam balabu du blay try kan ra.